kaei kaban jia ïa ka Real Madrid shibit, hato ka dang lah ne em ban bud nadien jong ka Barcelona. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba share, like bad khamtam ban subscribe. Ka Real Madrid kaba don ha ka kyrdan kaba ar bad kaba dang duna tang 3 point ïa ka Barcelona kaba don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka match ïakheiñ point. Mynta ka match shiteng synñia kan sa rai hato ka dang lah ne em ban bud nadien jong ka Barcelona. Kumta ka rai ïa ka Real Madrid kan dei shibit ka match ha ka por shiteng synñia, kata ha ka por 1 baje shiteng, ha ka jingïalehkai jong ka pyrshah ïa ka Leganes. Ka Real Madrid kaba la jop haduh lai sien ïa ka Leganes ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba la dep, ka don haduh 84% ba kan jop ïa ka Leganes shibit ka match ha ka por shiteng synñia. Katba ka Leganes pat kaba khlem lah ban jop wat tang shisien ruh ïa ka Real Madrid ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ki, ka don tang 5% ba kan pynlem ïa ka Real Madrid ha kane ka jingïalehkai. Hynrei wat la katta ruh ngin sa sakhi shibit ka match ha ka por shiteng synñia, hato ka Real Madrid ka dang lah ne em ban pynlem ïa ka Leganes ha kane ka jingïalehkai. Kumta ka Real Madrid kan sa donkam beit ban jop ïa ka Leganes ha kane ka jingïalehkai, khnang ba kan pynsuk ïa ka ban bud nadien jong ka Barcelona. Katba ka Atletico Madrid pat kaba don ha ka kyrdan kaba lai, kaba dang duna haduh 4 point ïa ka Real Madrid bad kumjuh ruh haduh 7 point ïa ka Barcelona, kan sa ïakhun pyrshah shibit ka match pyrshah ïa ka Espanyol. Kane ka jingïalehkai kan sa long ha ka por 8:45 PM shibit mynmiet. Haba peit ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba la dep jong kine baroh ar tylli ki klub, ngi ïohi ba ka Atletico Madrid ka lah ban pynlem ïa ka Espanyol haduh ar tylli ki jingïalehkai, katba ka Espanyol pat ka khlem lah ban pynlem ïa ka Atletico Madrid wat tang shisien ruh. Hynrei ki ïakhait haduh lai tylli ki jingïalehkai. Kumta ka Atletico Madrid ka don haduh 59% ban pynlem ïa ka Espanyol ha kane ka jingïalehkai, katba ka Espanyol pat ka don tang 16% ban pynlem ïa ka Atletico Madrid. Hynrei ngin sa peit shibit ka match ha ka jingïalehkai, hato kane ka jingkheiñ kan sa lah ne em ban sa urlong. Ka jingïalehkai quarter final pat ha ka FA Cup kan long shibit ka match. Ka jingïalehkai kan sa long hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Bournemouth. Kane ka jingïalehkai kan sa long ha ka por 9 baje shibit mynmiet. Ngi dang kynmaw ba ha ka 2 tarik jong u bnai November ha u snem uba la dep, kata ha u snem 2024, ka Bournemouth ka la pynlem ïa ka Manchester City da ar la wei kol ha ka jingïalehkai jong ka English Premier League. Nga tharai ba ka Manchester City kam pat lah ban klet ïa kane ka jingïalehkai. Hato kan sa lah ne em ban kyput kylla ïa ka Bournemouth ha kane ka jingïalehkai shibit ka match ha kane ka jingïalehkai jong ka quarter final ha kane ka FA Cup? Ka Manchester City ka don shibun ka jingkyrmen ban pynlem ïa ka Bournemouth ha kane ka jingïalehkai. Namar haba peit ïa ka jingïalehkai jong ki ha ki san tylli, ngi ïohi ba ka Man City ka dang lah ban pynlem ïa ka Bournemouth haduh saw tylli ki jingïalehkai, katba ka Bournemouth pat ka lah ban pynlem ïa ka Man City tang da shisien, kata ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep. Kumta ngi kyrmen ba ka Man City kan sa lah ban jop ha kane ka jingïalehkai, khnang ba kan ïoh ban rung sha ka semi final ha kane ka FA Cup jong mynta u snem. Katba ka PSG kaba don ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka match ïakheiñ point ha ka Ligue 1, bad kaba don sa tang khyndiat ki jingïaid lynti ba kan ïoh ban rah ïa ka Ligue 1, namar kat haduh mynta ka dang tam haduh 19 point ïa kaba don ha ka kyrdan kaba ar, kata ka Marseille. Lah ban ong ba ka PSG ka la ïoh ban rah lypa ïa kane ka Ligue 1 jong mynta u snem. Namar lada kan jop sa tang katto katne tylli ki jingïalehkai, ka la ïoh ban rah ïa kane ka trophy. Kumta ka PSG kan ïakhun pyrshah ïa ka Saint-Étienne shibit ka match ha ka por 11 shiteng ha ka por mynmiet. Ka kynhun jong u Lionel Messi pat, kata ka Inter Miami, kan sa ïakhun pyrshah ha ka Major League Soccer pyrshah ïa ka Philadelphia Union ha ka por 5 baje mynstep. Ka Inter Miami kaba don ha ka kyrdan kaba lai ha ka match ïakheiñ point na ka Eastern Conference, kaba ïalehkai ruh tang saw tylli ki jingïalehkai, kan sa kiew noh sha ka kyrdan kaba nyngkong lada jia ba kan jop lashai mynstep ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Philadelphia. Kumba ngi la tip ba u Lionel Messi u la ngat ha ka jingmynsaw ha ka jingïalehkai kaba la dep jong ka Inter Miami pyrshah ïa ka Atlanta United, bad kumjuh ruh u la duh ban ïalehkai haduh ar tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka ri jong u, kata ka Argentina, ha ka jingïalehkai sha ka jingïakynduh rung jong ka FIFA World Cup jong u snem 2026 pyrshah ïa ka Uruguay bad kumjuh ruh pyrshah ïa ka ri Brazil. Katkum ki report na u Mascherano, uba long u coach jong ka Inter Miami, u la ong ba u Lionel Messi u lah ban wan phai ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Philadelphia. Hynrei wat la katta ruh ym pat lah ban thikna 100%. Kumta ngin sa peit lashai mynstep hato u Lionel Messi u lah ne em ban ïalehkai pyrshah ïa ka Philadelphia. Lada don na pdeng jong phi ki paralok kiba kwah ban ïoh ïa ka link ban peit ïa kine ki jingïalehkai, phi lah ban follow ïa ka WhatsApp group, ïa ka link ngan sa buh ha ka description lane ha ka pin comment jong kane ka video. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.